Shugor nakaslem jong unong san Hima. Ka International Cricket Council kalapin bana bagari Scotland kan Shah bujli ha ka Bangladesh ha ka ICC Men's T20 World Cup 2018 reu ka Scotland kan ni bujli ha ka jaka jong ka Bangladesh ha ka Group C da ka bapinya so bat ka England, Italy, Nepal bat ka West Indies. Kaladap thek lai tayo nadu ka Board of Control for Cricket in India kalabatha ya ka Kolkata Knight Riders banweng no ya u Mustafizur Rahman na ka thup jongki nong Ïalehkai jong ka ILP 2018 reu ka Bangladesh kala Kyntait banwan Shah India namar ka jing e ha ka liang ka jing Shngain bat kalabatha e ka ban pen kan ria ya ka jing Ïalehkai jong ka Shakawai pat ka ICC kala weng no ya ka jing Songkhya katba kala ong ba bagapor kala khim palat bat dangsa satang artayo ban let chakate kalimpung ka BCB kam shum lapin I dak AA ban pinram ni ban lat no naga kamba ka Scotland kala thumu ban shim ya ka jaka jong ka Bangladesh ha ka ni kalimpung kumban chukudo ka ni ka jing Kyntait ka kanhu ni Ïalehkai na Bangladesh ban wan Shah India ka long ha ka jing bam Shngain na ka jing kan a niam ha pading ki niam Hindu bat ki niam Muslim badru halor ka jing berngam kinong Bangladesh kinong India ban phia eki pratali ki jila na shatela mingi